Kahima khairim kalayo ya kakali kit syndrome ban penkhut ya kayo Smith bat kishnang bamarjan lingba ka jingyarap u chief executive member ka HADC uba penyat sings im bat la pelat ba ya kana kakali hamadan yingsat hasmit mantaka khatar tarik no pra arja arpolai kabala penyo na ka chief minister special development fund arja arpolai la sakhilang hakne ka program da ka jingyadan lang usim kahima khairim u Dr. Balajit Singh Sim ki menteri sordar bat kiwe kahima ka don kambha badon kumkani ka kali namar bakadon ka yo Smith ka bapenmi jabo bun bha khamtam bakade ka jakayo hakane ka sngi la sanran lang yo CM daki executive member kan thup uba karne so shang uba Fantin Joseph lakadong habakran hakane ka sngi uba panyat ulong baman kishnong kibriu kilaya kran ya ka umbam umdi bat ya unyut bat lada kinong yalam shnong ki bakla yakini enda de ka por penthamai kin shaweng ulong baka ke HADC kala hab bantuklar ya ka wei kamat ka bathamai bat kata ka de ka jingpen khut ya ki syndrome nalor ka bor ban penne ban ya daya ka riti dustur jong ka jaj ban riu ulapan benaru baka ke HADC kan aisan phaulak tingka ban shnai ka resource recovery center ni ka jaka science pa ki syndrome ki bami na yona hat na ki thleu yeng ba ka jing ikinoi lam shnong ka bami ka complain la de ka jing ujor ka long be ka umdi ka banikom ka ba ar de nyot la da bakla ini ka mot kinoi lam shnong da de ka por tu thamai no ket kam la shaweng la no ban ong kumta da buburok namar ba ka de ka subject ka ba hadu kata-kata ka ba kata ia ka imlang salam ka baman kasi de namar ta kadaw nakalyang jungi hadit bangila sotho lai ishai ba la don kam banai kane nakalyang jungi kum ka council ngilawan ra ka solid waste management ajar arpo but yakani la de ban pass the district council kala poi sholat ke jala bal ayo aji manjur but halor jom tani ka menta ngila sedang soban wanra ikendon bapher namenta ban kham te la kam shushu namenta ban like ke ni gajing berat pathar yiginyut syakat syabalap syamadan madya di syapo ki lenti singkin ki surok bat ki jaka umbam umdi dan syaki shiniki wa ki barit ni ki wa ki bahe i la penlong da ka weka model project ka badang shen ngila ai hang tai po molai moro ngila sanction kumba sankhunyo lak bachnai kanika recovery resource recovery center RRC tele se kumla penpau isodar Smith mene kan dei sokawai pak ka jinge la dalakit nyut chanungin bu dengan asuban ajing mot kumne ba ngine trailang hapdeng jungi ka council kahima batpi ka shnong barok te banyo ini kawe ka jaka la da pi ana kahima ne ana ka shnong compare en re ya ka jingirap ngin ana ka lena jungi ngin ana ka lena jungi ba pindon ni kanika resource recovery center jingsha mensyang ni ong ka wis recovery center en re dengi ong wis la so be tangka mal syndrome ma jaklia re paling ong resource recovery center nomor lingba kini kinyut ngin sapen kela jimbutoi kawabut om tang bangi iyo unyut badai tang unyut ringi kwa bakin ba hadian habot lingba ka project jungi kin iyo unyut ku ka pisah kamut lada syaban berat ayem ke perkhat asin dan berat ini ka pisah damlok syaba ngai ngahap ban pingkai hab ban kunai ban yo ban bu haja ka babian ban yo ban ka pisah